ngai ku play fi se sen pat akateng try bono em jingngeit Jesus Christ. Kini di ki por ki ba la tenjo ya jingngeit jing ba bon ki bangai. Bat ki de ki por ki singiru bagi briu ki dap daga jing shapting. Ha do ane por benta ki briu fi kanu charom chaneng fi ekran fi phone daga mobile bat fi ki message ki dap kang daga jing so stream so shifting yang jing jagi baja na we jing ja so ba jing ja ha kini ki season nane ki ayum komni por kalen kiri por thai bat hane kari jongiru pen iya daga jo ba kadang ta men sim jing shifting ka ki breu ki tip mentan le kum no show kini ki tio kini ki prime nang one but unusan bathamai ro sang rupnai eula one pat te kei bangi i hang ne galong ba kung bangin kaksin yu blai ko ong bangim dai ban long ba shapting habo po tho ha ka sti ba ar sha u Timothy lanang baning kong de khat ba nyo wang bo blai chum la ai ngi ka men sim ka jing shapting te jing shapting kam dai ka ba one u blai shapting habang shapting borom kalong ngi dang ta ka jing borom ya kimik pan gi bahe ki ba halor jungi ne ino bing so borom gidong ji shapting borom bangin long ki break dan akor ne ni shapting ka ba ka bible ka kren ka ba ngi ki dan ki break ba shapting ni ski kalong ka jing shapting be jing shapting ka ba upol ukren ru ha ka balang ha rom ka station rom prakat san ka de khot bo ong bakem dei pat ban le phai bang sa jing shapting te kumno ngi bangen ngin shapting dari jing jai kon banja ko mangi ki pau bagila jamta wado gari jongi kide baro glon pendep khting jong blai te ke ai bagri ber shapting kalau ngina ban shapting la ka jing em ding pat bet ken butrai bangin pashu blai ngin kelano ko mamun ngin eno ke jilong barem ngin rung si em bathamai lingba ka bor jing prem Jesus pa yu try Jesus Christ te Davidai ubreu ka breu ke breu pat ngai how try Jesus hoi fa ban shapting namar ba pemtep ke jing em gojang fi ndala wai ne prekan le cheno sebnang si du job Davidai pat u breu ka breu ki breu bangai umne ban shapting umne bu slide of tip bayan ki Singapore wadak tho ene ka ya ka jongi bala na pendap ya ka khien jong blai menta seno ge ngin phai hab kum ni jing ja ki ja hakalang wat sna jongiru ngi phai ya khien jong blai ha sam ba khandai fuai ha dola tho ya ka jing kular jong blai wan a ka jing eta bagi khon ki ba shane hu ki breu ki ba shane hu ki khon jong ki hima ka hima ki beneng samot iki bala suswa yung try baro gemde ban sep tengkeng bela kuar hang do kan kasam ba knife way unda on ker usmar ma u yengi way way baro bade firu kumjo tene ka por kwa ban pechlori fi wat cha bagi kubor i persep teng ke pen try no ka jingai jang fi ai ba ha fi so ki kubor sep teng pang long briu ka briu bodwai brang jan so blai wel pesai bore fi ba kinu ki bor jirum na man khta ngi ki bang stang ho nya mat haning tai nya long ki breu he ka do nge kan do ke jing sitam jing pang ki ba noi por ko wai ka wai bang i ka ta ba ki don ki jing pang ha ne por thai rei ngi pat ba kani rang i emru de khti jung blai ka ba khta ngi wai por ba ling ba ka ju sumar ka ba ngi sumar ba ngi yo ka jing ram ba kham tam ka jera ka ba nu blai ngi duai u blai khta pen khia ngi te kum ni ki por ngi iru bagi ni khobor ka pen sawa de ki bon ki ru kal jipen sawa ban pachap teng pen tremingi ya ngi i de ki e baro kita ki skor ngi osno hoi ki khman ngi i gemne ke machap teng mangi te bo blai uran sna jogi ngen duai bo blai on pachai bor ken ya ki ngi man la ka sngi de pempat ai chu tra jisu de on ka por ka ba ubila play ka de jin kang open so thu ela ka jong ka jim sem ji perkhat mano ya ka jim ka jong fi chano kan le da la wai ne par thai de gane galong ka por ba ayom ba sngi ubila ai ka pang ya fi pen phai no shu blai la fi la glad no yu fi ba te be ru yu try jisu phai ju jisu duai try so uraban
ai ka jing patem ya fi panmap ki pop fi baro ai ka slam gan sai ya fi ne ki pop baro ai ko try pan ko ya fi e fi la hadi na utrai jisu yang ka porin pai pat utrai jisu urum kan tak yang fi wan se utrai jisu bat na fi la ngai ha utrai jisu fi long ki break bangai wat sep ting ken mau break unomeno e fi donekat bat fi ki break jo hi to break ker khu fi ane por na duai bo break na ai bo sai bo fi nang ira ban ya chakamat man chedi utrai bani ki ski ba bha jem ko jong fi kenang wan ai ba mese mo ko jong play un pan sai bor ai ki ham ke jingai happy malaka kleman long ubreu ka breu kro siap ting klei Simon sen pan ngisi ke du biang mo hawi ka por ka rai Jesus Christ to yang lang yaro itrai yaro itrai yaro itrai hallelujah amen yaro itrai